dan na pring jo fi ke ni ke por nga snow ba pi shu jau mat sa pi yam pi ktang pi snow si ba pi kem ta man step pi pe ki kmat ke jo fi ki at na mar ba fi shu yam boro shimit pi snow ba ke ji mi jo fi ga shu snow long kum jo is kum jo ha ga jing kordit ha ga jing so sat ba kam lat shu lano ro pi snow bi kum jo is kum jo re kwa ba nong ye fi nga kwa ban kaliru ye fi ke ni ke sngi ha ba pi yam ha to dan jubab haba piyam hato dan kajingkala haba piyam pisa akut sa kumju henry la pi pe ya gadur ke jong fi filanang thangyong filanang raikho filanang snail brew silanang mi sang kinyang mong namar balai balas ngo si than re ko am nong fi ke ni ke sngi come on ke ni ke prothai kam dei na ka banta ki bas ngo si ke ni ke prothai ke dei nam ta ki ba kmen namar utrai wong ya ke ni ke wei bau try wang to ai ba ka jinkmen jonga kan long ka ba dap happy bau try wang ke ni ka wei wang ba to kmen no how try la ka skiting ong pat to ye kmen ka ba mut hi lada phi don jing e kam men toy ba fin yam lada phi don jing le ke jim kan jong phi kam don kam ba phi pin jau mat namar lada phi jau ma kana la phi yam ma kana kata kan man ra ya kan no ka solution ha ke jing re one jing e pai shu blay one jing le pai shu blay ba to abe ke jing kemen ke jong try kan long ka badap afi nga kwa ban puli ke khat ke ni ka por jisu ong kum ni ha ka gospel ke jong u yones kan long ba khat re khat rap saw gong hadu man ta fim pa jupan e ru em ha ka kerteng jonga to pan te fin sayo pediang ba kata ke jing kemen jonga kan long ka badap let's say pi shu yam shi yam pi klem pan no try let's say if you snow see she snow see she jaw tangi umat and if klem pan she shano blay ka babel ko ni hadu man ta fim pat jupan ai ru em ha ka kerteng jonga let's say if you pan no brew bali fim eat janga bali pi pet nanga bali fi jangai nanga bali fi le ben janga ni bali fi kli tang kita ki bali shi bali fi pan jing eat no brew fi pan jing suk no brew fi pan jing kerku no brew utrai ong wat pan lagi brew namar long bala tem yu ta brew ba kmi lenti ne ta brew u ba shani aki brew tadeng ta kwa ba dong fi ke ne ke sngi wat num pan ba dong to eat yanga wat num pan to isen ai yanga wat num pan to yarap yanga ripan na utrai bala fi pan no trai nga kwa ba dong fi ke ne ke sngi ba jisu u dei basbon bala fi pan no basbon amun ai bet lebih pan no bakhap nap em ani jenjar te tadeng ta fi pan na ki brew ki la ban long ki bakhap nap ki pan jing it na ki la dau de ulok jong fi mi lenti bon it fi mi lenti ba un le bhai fi re man tau dan da ka wei ka samla dan da ka wei pat ka lok ka shuk thang kai ka man sim ke jong fi re ka ba nong fi ka ne ka sngi pan no try ya ka ta ka ba pi kwa wat num kut tang ha ka ba yam wat num kut tang ha ka ba snosi wat num kut tang he ki umat thang namar film deserve ban yam namar utrai wang kemen no da ke jing kemen ka kraw namar le la fi la pan si sha ha ga kerteng ge jong trai ka sngotanat ni ge khot kong hadu man ta film pat jupan e ru em ha ga kerteng jong to pan te fin sayo diang te pin sayo diang pan te pin sayo diang pan pin sayo diang bakatin jublai kong bakata ka jing kemen jong pi kan yo long ka badap tadin tau jisu wan man ai ge jing kemen ni fi Jisu kwa ban ai ya ke jing suk api tadeng ta kam mentoi ban yam nyat no ki umat bun sin pila le style bhai la di remas yam ki eyebrows ki jong fi ki mascara ki jong fi ki la shu jao ki la shu yong gador gadar tadeng ta kwa ban fi ke ne ke sngi kam mentoi ban yam tadeng ta phai shu trai bala fi phai shu trai pan no trai mang kwa ban fi bo Jisu udai basbun ban ai tang bo usbun re udan ru ban ai mdei tang bo shukular hendrai udon ruban aya kata ka jinkmen ka bisha kamdei ka jinkmen na ubriu kamdei ka jinkmen na ka protein ka jinkmen na utrai tadeng ta ka babel ka ang utaw bole ekmen to un le ekmen ha utrai namar utaw bole ekmen ada ule ekmen ha utrai shisha ka jingim jo ka long ka badap wala ekmen na ka protein namar la fi le ekmen na ka protein ka bakut ka dei bi ka jingyam fi le ekmen na ka protein ka bakut ka dei tang ki umat lekmen how try namar la fi lekmen how try kata ke jing lekmen kanang kraw shu kanang subang shu kanang dap shu bo jisu ang ne ba ke jing kemen jong akan long ba dap tadai na ka perthai ke dei bangin shu shat bangin shu kemen bangin shu ya
let's ngo ba ha utrai mde ka prathai ha utrai tadai ta ki banget kan mau ni ka wei ba ki banget hi utrai am ki David ki bri ki ba kamen ka babel ka ong ta ba ka donut ka ba kamen ka long ka dawai ke ba ha henry ka men sim ka balwet ka pen tharkhong ye ki ing to ai ba ka donut jong fi kan long ka ba kamen na mar la pi kamen fin kia fin klan fin kot shisha fi snowsi ta kin pen tharkhong ye ing ge jong fi kan pen tharkhong ka men sim ka pen tharkhong ya ka ta ka dur ka dar ka jong fi ka kot ka khia ka jong fi ba fin pang da ka pang shisha ngai kwa ban ong fi tadeng ta la da mano ki pen susi fi ai bu tau pen susi fi un susi ma de ban susi ma fi wa ju pediang ye ka ba kum kata berat cerut berat syakendong wa ju pediang ada dan ba ai ju susi fi fim deserve ban long susi na mar fi dan hau trai berat syakendong u jisu isnai fi padai ma ong pan nga te fin si opediang bala da fio pediang am ka jingkemen ja fi shisha kan long ka bio dap ka babel ka kren me ka tal nang iplen ak proverb ro khat san khat lai ka ongom ne tin jong blai ka donut ka ba kemen ka pelong ka khmat ka ba pho ka donut ka ba kemen ka pelong ka khmat ka ba pho tadai tal da fi kemen ka donut ka jong fi ka dor khmat ja fi kan pho ka jingem jong fi kan pho but ha ba pho em fi tep dam ki jingker khu kin long attracted ye fi cái chính cái khu em kiến one cho cái chính em cái trong phi là phi po là cái chính comment là phi lấy thiết chính thiệt for example mình tăng ai số ai nục sa cái là phi lấy thiết chính thiệt là dukan brio busu pe dom be phi ne busu le stulup be busu susi be try fi stanat ban yakran be ta fi stanat try ban ya le business be ta fi stanat try ban thiệt na ta dukan cho i na try mas pe cái dor brio rusu pe vi mo pe dom i mo susi i ma slai ka dor em kala lip lupa te na mar balai basnosi Henry ka donut ka ba kemen am ka pelongi ka dur khmat ka ba pho tadai ta to ai ba ka jingem jofi kan long ka ba pho ba ka babel ka ong ni Henry ka jingso si ka donut ka penjat ye ka men sim ka jingso si jong ka donut ka penjat nan ye ka men sim tadai ta la fi snow si ka donut kan penjat ye ka men sim ka jong fi tadai ta kwa ba no fi ka ne ka singi ka menta ada don manom no pen so si e fi wanum pediang ye ta ka jingso si tangga wi la fi la ban so si ba ka ta ka long la fi la le pop ga jing im fi fi ha ban snosi ba de ka ba fi ha ban pai ban kala ka mut shi sha hau trai ban dala da kala ka mut am dan kam shi pat ban snosi ba ta ka jing kemen jong trai kan wan shi sha ha ka donut ka jong fi kan da shlei kan da dap ani ba fi nak ba ban snosi am fi la shu ban snosi na mar balai ba ta ka jing kemen ga jong trai ka dap ka shlei ha ka jing im ga jong fi ta de ta ko abon fi kan ka sngi ba man ta kemen hau trai ala ka sngi namar ka jing kemen hau trai ka long ka bore fi kemen hau trai namar fi kemen fi yo ka bor balada usaitan umur ban le kum ni kum tai ro am jing le ba ki mur ban le am ni tai kinom la namar balai ba fi kemen ha ba fi kemen fi don ka bor ka jong play ka jing kemen hau trai ka long ka bor nga ta deng ta fin job ki jing le ki obstacles ki jing khangla ka jing em ka jong fi am ka abang fi kinom la ka tadai ta kwa abang fi ujulong negative fa filong negative ki barakha ya kamut fin sha khati lut sha khati lut bat kot bat khia fin sha khati lut ke jing dai ki breu sha khati lut ya ta ke jing sok ke jing kan sha khati lut na dong sha dong wat ka pisa ka pilai no sha khati lut henry haba filong positive kamut ke ding phna ba ka ding phna kan ma ke ni la dep siu spa lut ya ki baro mar ha ding phna fi pdiang ki jing khu ding phna fi pdiang ki jing sok ha ke ding phna fi pdiang ya ta ke jing man fi pdiang ki jing fi pdiang kan ye jing khu tadai ta long positive what you long negative kading phna kan mau kading phna negative am bo jisu la sa yu ding jong ta minus don jisu ban ma u long plus ye jing em ge jong fi upan long ka jing em ka ba kharoi ka ba man bha ka jing em ka ba sai so ka jing em ka ba bit ka ba biang met but kam tam e kam sim ge jong fi kwa man dwai ni ka por na yam shu kwa ban ong fi la biang kat to but haba fi la sange ka yam am tang ni ko kwa ban mahami fi wanum invite di problem ha ka jing im jong fi abun sin am ki problem ki wan namar fi khat hi te ki problem pitep bagane di ka problem re fi khat ye ka problem tadi usamla jong fi la tip te shop long samla fi la tip unu breu di bodi kiat fi la tip unu breu bodi drugs fi tip unu breu botok bi shukor balam ler what you invite kum tau breu ke gm jofi namar fi invite ya ka problem ke gm jofi wat ong bangan sapen kala mangai no breu film de ublei ban pen kala ho tara fi su bagane ka problem kerna problem what you invite ya ka problem ha ke gm jofi what you le ke no ka kamru am ka ba
pisau tu bagane ka kam kan sora jing what jule bakum kita tadeng ta pisau tu lada pi klim kadai ka bawan ra jing susi what jule kata lada file ka pop kawan ra jing thang what jule kata kiar na ka bakum kita what you invite ya ka pop what you invite iki problems haga gm ga jong fi lada kiwan no problem lada kiwan pipin klan bet lada kiwan ki problem ki namla ban sno api namar lada ffm bet baru try lada ffm baru try ngakwa banong ifi kita ki namla an so si ifi kwa ban doi ne ka poram ta jong fi ne sngi ngai fi yo ka bor ka bat mai ngai fi long ki bru ki ba comment how try ni advice try ne ka por nga aingu e me ko pa namar ni ki khon ki jame ki don ya ka hok ablay ban yo ia kata kacing kemen ablay namar ma ang te try to pan nga namar hadu mentafim pat jupan bat habakini ki kon ki jong me ki pan ga ne sngi na me kin yo pediang ablay bat bagata ga jing kemen jong ki kan long ka badap hallelujah ada duai baga jing kemen jong me try kan da dap hagini ki kon ki jing ja umat kin hadu mentaga sngi hallelujah kita ki umat kin da terkhong no kin da rengat no ngada nget ne do mentaga sngi kita ke jing yam ke jong fi kan clash ke jing ke jisu si ke jong fi kan clash ke jing kemen kita ki jan kan ki ba thara ke gm ke jong fi kita kin hap no but blay pen kop ye fi da ke jan kop jong ke jing kemen on pen kop ye fi da ke jan kop jong ke jiro ke jan kop jong ke jing pen em mangada duai ngada kerkhui fi ke ne ke sngi ba fi nom long sho kumne ne kumne ne kumen shwan na do menta ki ek barok ki jelong thamai bara uta we bodan ho chris long jing tau ba thamai ba ki ki barem ki la do no akmi ki ek barok ki jelong thamai la fila le pop ha ka sngi la fila panma kemen no do menta ka sngi nai kan mau sho e ka barem mal try ongam kan mau sho bangaru ya kita ki ek barok akmi fi jelong ki ba thamai la khapat e fi ka sngi ba ki barem utrai ongam kan mau sho hallelujah ngadwai nga kerkhui fi ndo menta ka sngi ka jing yam kala sange bagane ke jing khuslai ke ke jing ot ke jong fi ke jing yam ke jong fi kila sange no to khang ye ki khmat ne ki ummat baga ktien ke shintur ke jong fi na ka yam ong ke ktien ke jong blai namar ngala yu i ki kam jong fa ba ngan sa ainong ong utrai manga dwai ngi der khu fi ke sngi khang ye ke shintur na ka yam ki khmat na ki ummat to kmen no da ke jing kmen ka ba kra ga dwai ngi da hukum mi ke jing si jing slai baro ke cha ke dam na do menta baga cingkemen jo try kana slay kana tap shisha kerhai hafi hagar tenge jong jisu ngat wai kerku amen but amen ngai try kerku fi unang ai bor fi unang pen slay fi ba finang la shisha ban shikri try blay nang kerku fi ku blay shibon amen